Saya sih pan nega por ka mentang ai khublei fi we pui baro hagar teng ke jong Jesus Christ. Ngadan pat ke khubor saya sih nega por mentang bang ngai. Kena ke khubor kan long ke jingker khu ye pi. Menin ngalakren ke khubor sepang Mynsiem ke jing shep tieng. Baba bon ba ki breu ki shep tieng ke la yo khia. Ke la yo ke jing pelat. Pila Bantei ma phiru I we na kita. Ai ngo yu trai. Ba si sha menen miet pila yo thia da ke basuk. Pila yo si sha ya kata ke jing sngo aram ke jing lait lot ha ka Mynsiem ke jong pi namar bu try ula pelat ya fi nagane ke jing te nagane ke jing khom nau ne Mynsiem bamman Mynsiem jing shep tieng bat nga ai ngoi shai blai maru try wi et pelat pi do kata ya ka ba ula le ke ne kamba ke jing ke jong fi ba deng ta komba plia diang ya kata ka Mynsiem jong ka jing lait lut menin ke sngi kala de ya pi pat ban yai peteng ban syakri pat utrai kala de yapi ban yai peteng ban mane utrai ban pendep ya kata ka thong ya bau blai la bu aga jing em ke jong phi ya ka ba pinyalap ya ka tien ba pin em na ka matau Jesus Christ kam da dei e tang ka ba phi ni pinyalap da ka tien ke jong phi roi kham kong san e ka dei ka jing long jing em ke jong phi kum no phi em kum ba tien jong blai ka ong ru na ka shithi ka manen kong ka jong Paul shi Nongkhryiem ka nong ba sao kini ke khot ka ba ar pho ka ong gum ni Namar ke himau blai kam long ha ka jingkren henrei ha ka bor ken. Ke hima ka jong blai pleng kam dei tang ha ka kata ka ai ka jingkren. Dei tang ba fisukren henrei. Ka dei ru da ka bor ken. Tading tam da ka sngi ka kwa ban kren pat yu ne Mynsiem jo ka bor. Mynsiem jo ka bor. Ka babel ke thu ingi bau jisu kwa e ban ai kabor ya gini kisenran ki jong u hoi kile bot ya u hakita ki lais nem shiteng bat hakita ki lais nem shiteng kile bot yu mit labat sngi ki thia ki dem bat u ki yat lang bat u kile yu ir ki kamba kile I kita ki jingle phla ki jong tra ki sngo ki ji kai rekim pat yo diang pat ya kata kabor ha ji em ke jong ki ho ya ka por ka bau jisu la pha ki ki nyu phongut ula pha ba kita ki nyu phungut kila lech kita ki snong bat kila be no ki ksoi ba kila pen khia ki ba pang kila diang kita ka bor bat ki wan man ai ka report ban ya thu yu jisu shisha ba ngilala ban be wat ya ki ksoi ba ki ksoi kila pen dem apa ka teng ke jong me jisu ong shisha ngala ai pi ka bor ban yu roi I beseng nyang la tham bor jong nong shun ka bor ki jing dum mam dan ke ki bala ban pen sni pi pila ban shem ya kata Lukas nong ka bishpo ka khot khat nyu hadu ka khot ka ba khat kan dai ba na pule ka ne ka por ka ne ka khot mar nga so ba ka long don kam ingi bangin yai pule ka babel ka ongam ne ti kita ka nyu phungut kilawan phai pat da ka jingkemen ki da ong ko trai wat ki ksoi kila pendam hapo jongi ha ka kerteng jong me ti ul ong ki ngalayu I yau soitan ba udah hap kom ka lele na beneng hakmi ngalai ka bor hapi ya ka ban yu roj halor ki beseng bat ki nyang la tham bat halor ka bor baro ga jong nong shun bat dan ai ru ka ban pen sneu yapi kani di ka bor ka bu trai kwa ban ai ki banget ka bor utrai ai ka bor u jisu ai ka bor bat u breu la ban ai bor u dei tang u blei bala ban ai bor ya kita kinong bot ke jong u ban be ki ksoi u jisu dei u breu badan bor tang ha kata ke jong long breu ke jong u reu dei u blai ha ka dur ke jong u breu ya ka bo ai bor ha kita kinong bot ke jong u ba ki ksoi ru ki pendam ha ka kerteng ke jong jisu kanau gini ke wei ba ka kerteng ke jong jisu ke de kerteng ya ka bola itu de ki ksoi ki tip ya ke kerteng ba ha bala pendam kam ni ke kerteng ke jong jisu ki ksoi ki ha ban pendam pleng Tadeng tabu jisu Ukraine kani namar ba abakilawan ai kata ka report u jisu ong mdei tang ba pila shube ite ki ksui ne mdei tang bisula pen kia anrai ngadai I yo soitan u hap no kom ka lele na bedeng ka bomot u soitan u da snow lengo u da snow kendet u haban pendam ru u haban hap no nang te syapo namar pipanon kami ka kerteng ke jonga u soitan u da snow kendet mu soitan u haban pendam u haban hap na kata ka jing sarong ke jong u haban hap habis pepenon kami ke kerteng ke jonga o jisu ngari I soitan rahap nom kelili na beneng mas pepenon kam kerteng jisu kram u kram ujat na sendan kita kijing trai ke jo kita kijing le ke jo
Kido sendan hawalap nan kami ke kerteng ke jong Jisu. Hang tahu Jisu ong ini ong hakmi. Nalai ke bora fi ya ka ba fin yo rot ye ke ki besen ki nyang lar thang. Bari ke ki bor jong nong shon ba dam dan eru ke ban sne fi. Kan mau Jisu udai ma u ba ai bor. Ta dau msim la angi ya ka ta Mynsiem ki jishep ting riu angi yo Mynsiem jong ka bor. Tadi jaga Bible ke keren ke tahu ba kini kita kin buat ru ya kita ki banget bahaga kerteng ke jonga kini baik ki ksut haga kerteng ke jonga kin keren ke telit ki betmai ba angta kin rai ki besen bat kin di kata ba penyap kan pensniwi ki ken bat apa kin bukti kita ki ba pang kita kin khia Marcos nong ba khat riu ki khot ke ba khat nyau ke keren ya kata uji su ai bor wang bangan skill no sebenarnya rei mapi pihak ban up tak ada pinjau diang ye kabor. Bau Jisu ang kumta pinjau diang ye kabor. Onda wan Mynsiem bakut yapi. Pada pinlong kinong play ngah Jerusalem, Judea, Samaria baca bakut ke pertai. Pada yang ta kini kisenran kijo kita ap pila ampule kita nagi kam ki apostol kelenong ke benengkong ke dekat ke perah. Habang pulir kini ke kam ki apostol kelenong ke benengkong ke dekat ke besar. Jisu ukular kumni ya kita kisenran kijo wong kumni. Tiap oleh senglembat ki ulah hukum ya ki banom leit no na Jerusalem rei ban ap ya ke jingkular ke jong ukpa ya ga bawlong ba pila yo snow na nga na bu yo ni si shaul pen baptis fi da ke om rei an pen baptis fi da Mynsiem khoi sa khandiat sngi nadu menta ba on sa pen baptis fi da Mynsiem khoi sa khandiat sngi nadu menta kata ke jingkular ke jong Jisu ukular ban ayu Mynsiem khoi ukularan ai tu Mynsiem juga bor. Mynsiem juga bor. Haba haga kerteng ke jong Jisu kok siu borok kidam krop borok telik ki pla. Kadang ta ka barang fi ke ne ke singi fim deu men ship ting riv bleu ai fi yo to Mynsiem juga bor but Mynsiem ba khoi wan kom no step. Wan am la da flash ashkor shi shai ke tien ke jong play. Obon sing la yo sngo ke tien juble ring ngai. Ni sngo ke tien juble ring na artien. Kadai kadau kalau maklam skor bahaya ketin ke jong play. Kababel ke thu ingi hang ni danga pule na ki kam ki apostol kene ke lenong ke ba shipo kene ke dekat ke ba saupusau ke babel ke ongum ni. Kan bau Petrus udang keren ya kini ki ketin. Mynsiem bakoi ulahap kita borok ki bala yo snow ya kata ke ketin. Kababel ke thu ni kan bau Petrus udang keren ya kini ki ketin. Petrus udang keren ya ke ketin ke jong play ya ke yeng ke jong Cornelius. Kan bau udang keren ya kata ke ketin ya ke yeng ke jong Cornelius ke ke beja. Baki ni kiba snap kiba shashkor kiba yo snow kita kektien la pendap iki do Mynsiem bakoi tadi yang tam la flash shashkor ba kektien ke jong blai Mynsiem bakoi wana pi baki sien Mynsiem bakoi wana pi pim dei shu tang kita kiba keren da kektien henry kiba dapro da kabor maka gospel kam dei tang kektien henry ka dei ru da kabor tadi yang ta fialap ya gospel kam dei tang da kektien henry ka dei da kabor bagi ni kabor ka don kabor ban pen kelaken ya kita kiba pop shak hok kan kabor ban pen kelaken ya ka jingtim shak jingkar ko malaga puli kektien ke jong bling a shem ni ka lunang ka balai ka ka khot bar pon ri ko ong hapin kong ublai ula pen mi ya lau khon ba ula pa ya u ban kar khu fi Jisu udan ke bor man kerkhu fi baraga kerteng ke jong up yo diang ke jing kerkhu la pha kanang ya Jisu bau long ke jing kerkhu tadeng ta haba fi yo Jisu pleng fi yo ke jing kerkhu maka babel ko hang ni da ga ba pen pai no wei po wei na pi na ka jing bom hok jong pi ka bomot aka kerteng ke jong Jisu ka pen pai no wei po wei na ka ta ke jing bom hok sha gai sha hok ke jong play badeng ta pleng haba fi yo diang ni ke bor Pikran ki breu ki don ya ke jing kta pialap ka don ke jing pen kala pi duai nam ta ki bepang kita ki yo khia order hi shau blai la ai fi yo Mynsiem jo ka bor ta da ka ban ong fi ke ne ke sngi la fi don jing le jing jo fi kran ni ke ki bor ha kar teng ke jong Jisu kran da ke jing kran da ke jing kran da ka bor kran jing artatien pini ya ki bor jing dum jing le ke jing jong fi am kum soitan hap jran na beneng khano am kum ka lele na beneng un hap kum ta ki bor ki ba la le don bor sha fi ki bla te ki bla khom ya fi ki balong clear ke jing jong fi ki hap ta jran kin da twa bi prao anget bo train kar khu fi ane ke sngi Mynsiem jong ka bor un wan happy in that way ane ke por kam tam dei shu Mynsiem ship ting andre Mynsiem jong ka bor
Ini dua yang ni kepor kementah. Try yang dua. Kini kikun cuma kita kam sisa you Mynsiem bakoi. Mat habaki pediang you Mynsiem bakoi. Kisah skor yang ngerti you Mynsiem bakoi wana pi. Bau Mynsiem bakoi dari sisa un ai fi kebor. Bagani kebor kalong kebor ya ban pentua ban penjot ya ke jing trei ke jong upaman. Kini kebor kalong bapintai ru ya ke hima ke jong blai. Bapin penyanyi kita ki bala kelan ya ke bapin penem ya kita ki bala yap. Bau trai ai fi kebor ban yurot. Halor ki sen ki yang nertam ki bor ke jingdom ki bor jong nong shun. Mat kim dan ki ai ru ke bala ban pen sneu ya pi. Hallelujah blai ai fi you Mynsiem jong kebor. Pediang you Mynsiem jong kebor. Pio kia na do menta, pio jiplat do menta. Pio ika bor ban yalap ika gospel ban im na kamtau Jisu. Hapde gi jing pila ban yasha gi jing. Hapde gi jing le pila ban yasha ban yai ne ro. Ka bor ge jong trai ge jing im ge jong fi. Ba finlong kita gi ba yai ne ro hado ka bakot. Ada dua ngere ker ku ye fi. Trai put sle fi. Da ka bor ka jong Mynsiem ko. Da Mynsiem jo ka bor. Hagar tengu Jisu ngadwai. Amen. Amen. Trai na ker ku fi ya. Ingin saya kendo, ingin saya siampat kenal, berfilial pediang you Mynsiem jaga bor. Wat kuslai, wat siap tiang waju arta tiang syuk na dok mentah. Belai ngker kuifi, kebelah shibun. Amen.